play hi bro hagane ka por ngasngo ban shim ya kane ka por ban pensngo shaki pai ba no song snong jong ka riboi ba ke jelai ba hui lengba jong riboi news lengba di social media ba pher ngi dan naga benta bangin ai ka message lanik awareness ka to kan ni ha ka bide bat ka negasni ka ar pondriu tarik jong ubnai jun mangasnem ha ka ba jurke ya kanik international day against drug abuse and illicit trafficking kani gadi gasni ka ba kerpang ka ba kum ka perthei baro shitlu ni rakhe bat ni hun naga benta kumno ban pendujan ya kinong khai drugs bat kinong di drugs kalong ka bakongsan hadu kata-kata agane ka juk ke jungi ke bamenta ni gidan shibun ki kun samla shendrang bat kethe ki bangop ha ki jing di buat ya drugs bat kiwi de ki kenda substance ki ba kata ya ka met ke jong briu bat ki ba kata wa de ke jingmut ke jing perkhat bat ki ba kata ya ka longying ke longsem bat ka society ki jungi par nadu usnem khat khandai spa pra khundai bala bu nungkong ban rakhe ya gane ka international day against drug abuse and illicit trafficking man kasnem aka ar pendriu tarik ke jong punai jun la jura khe ya gane ka sngi lengba ki awareness prepare hagi level ki prepare lengba ki program prepare ki bla jupelong nagaliang jong ka sorkar nagaliang jong ki NGO nagaliang jong ki seng bhalang ki bubun ki ba tre naga benta kumno ban pendujai ya ka jing di yo drugs pat ka jing khai yo drugs kani ka perthei ka jungi yi ha ki bubun ki shnong ki thau ki ladon chibun ki kun samla ki belango si sen bagi kun samla jungi ki ngop ha ka jing di drugs kalong ka adu kata-kata bakin la ban pendu sendet ya ka dena kata-kata ka jing sneng ka jing kentu ka jing peni ya ki kun samla gi jungi ya ki tu ki balangop ha ki jing di yo drop so ka jing kerpat ya ki bahaying ki bahasem ki jungki bakin so baha ban pitu ban pitnya badru ban ai kani ka counseling ki khot ak tin pareng ka jing batai ban pensung thu ya ki bagi dei ban ino ya ki jing di ki drops bat ban phai pat sa ki jing im ka baha kum bangi tip uno la ni kano ki balangop hi ki jing di ya drops ka lawi ke jungki kalong ka badum adu kata-kata kila don shibun ki bukum kita aga ne ka ribhoi ka bi ki jungi aga jela aga ri ka perthai par shitalu namar kata ka jing kentu kalong bangi de ben kiar lailum laiwa mar shibun ki longying ki longsem ki pat ki pra ki kimi ki kpa ki jauh ki umat ki ji ki sengkli jeng ki shimit bakin perkhat nang pergi khun ki jungki ki balangop aga jing di drugs bat ngit scam bada ga jing trilang ki kimi ki pa ki men ki para ki bahing ki bahasem ki ku ki para ki bahing ki bahasem ki baro bakin la ban lat ngini ki jing milin badru bakin shim ya galenti ka bade bat ha ju ka por ga jing tentu ya ki perlok samla ki bompat ngok ya uni ujing di ubus new drops lada gidon gino ki jing pensoi ki jing yalam bakala lembagi perlok ki jung pi hin so bahaban kiar lailum laiwa ban like lai kini kijing milin ki basniu mar ngisung thu kani kijing milin ban di drugs par ban khai kalong persya ya ka an kadon ka an ka kerpang ka bag sorkar India kala penkre kani NDPS act khat kendai spa prapusan kala don ka an ha ka ba mi kerpat ia ki dorbar snong ki dorbar ra ki hima ki ilaka bala da gidan kido kino ba fi suba ya ki ba di lane ki ba khai drugs pen so ba ban nom shim ya ka an halade ne pin pentip segi bor ki ba di pe kata kamu segi police department ki ba don ha ki police station ki bhajan ki snong jungpi lane ha office ha ki thanat lane ha SP bat kam ta ter mar ba gane ka an ga don mar ba kamlong ka ba suk ya ki snong lane ki NGO ki senglong kumi ban sukem ya kini ki bakai drugs namar ba
hakabidi drugs kadon laga jongka laga jongka an kaba perking hadu kata kabangi kem ye gibedi drugs kamlong kabangi kem ye ginong tu lani ginong ti berkemta ter kabangi kem isli IT segi pulit kamla ban long gupta dai lengba gani ka NDPS Act 1985 lebu kerpang hakaba marmar pin pentip segi bor gibedi pe hari boy district jungiru kala adon dengan dedicated team kabala constitute nakal yang office jong superintendent of police kini gidi giban track ya kini ginong khayi drugs lembaga sorkar, lembaga home department, kila dep banbu ya kini special cell aman lagi distrik, namar kata ngiri ban pentip syaki kenang bakin la ban wan syaki tu bijaka lani snong tu badon gini ginong kai drop sini ginong di drop kenang ba kin la ban le ya ka badon kam, namar kata kum ginong song snong ki paranong song snong ba it ki parado prosnam ki bahing ki basem kin sung bah ban bit perking bah kiseng genthe ki dorbar snong kiseng samla kiseng bahalang bagi dia pet perman bagi jing di drops bagi jing khai drops dalile ngimde ban ailat bakan rum ha kene ka society kene ki jaj benriu ke jungi temar kata ngide ban ya teli bat ba kene ke sngi ka ar kun riu terik jong benai jun man la snem ka bangi rakhe ya kene ke sngi ngide ban sedang nala ying nala snong nala ke jong dong ka thang ke jungi ban priang ya kene ke khobor ba ngide ben long say no to drugs mar ka jingkot ke jing khia kalau ngo kongsan hadu kata ada ngimdon ngi jingkot jing khia ka biang ngi nom poi chuno kamantoi ka spa ka pho ba kiwi ki bagi yo aga ne pertai la ada ngimdon ka met ka bukot ka khia tena mar kata ngasngo ben pha ye ne khubor aga ne singi ka kerpang kum ne international day against drugs abuse and illicit trafficking ne ka art ndu tadi jung banai jun bahkan long ka message ke kubor naga banta ki kun samla gi jungi bangin ong say no to drugs bangin ong m ya gi jing di penbuat ba